Thombor Shiwat Ubadai UMDC ke 8 Mudab Ladang District Council constituency menta kasi Praterik Rempang Ajapsan ula Shajid kum Chief Executive Member CEM ke Giant Hills Autonomous District Council JHADC da kabayo kan new votes negi para MDC na kaliang ka kenhun jong kaliang persya ke Voice of the People's Party VPP baro ki prangut ki MDC jong ka kim shim lawan mani shimpenta hagani ke jingjet yo CEM ke JHADC kan pa uma madon bai rembai na ka party congress ule kun persya ya kani ke syuki CEM bat ula yo tang live votes na kaliang CEM bathamai ke JHADC ma Thombor Shiwat habai jingkran ula penpau ke jingai kublai ya ki para MDC kibla jet biang yo ukum CEM ubalong kledu hapo ke isi da kaba upensgo baga ni ke jinglong CEM jong u klalong Haka Sien ke balai na ka jingjob ba Sien jong u kum MDC uma Thombor ulong na padeng ki khatwe ngut ki isi member barem ka JHADC ki basa menta satang sangun kani kabu yo u haka jing berkhat bakala bandai na ka jing tolot ka rukom trekam hapo ka council kum CEM hakipor beradab ula persyang ban penyo ya ketulop ki nong tre ka council da ka ba ukermen hakani ka kenti kum CEM bathamai un pendap ban siu dabno ya ketulop kabadangsa jong kinong tre sa Sien ukhat bandan ka jinge tre lang jong baro ki para MDC jong ka JHADC bat udan ru kathang ban tre da ka bakhu basuba khlem dan kinu ki jingya kan tho hakaru kom tre kam shu ula kentu kum kinong mi khman ki bala jit da ki pa shapo ka yeng dorbar thawan ka JHADC ukur pat bandan ka we ka jingmut na du ki isi member bat ki bamde ki member ru bakin tray lang na ka benta ka baha kamya jo ka council hashwa banjit yo CEM ka council kladan shwa ka jingjit yo chairman ba la penyat ya ka jingalang do deputy commissioner ka West Giant Hills u Ikke Singh IAS ya kani ka kam chairman lai khun hapreng Dr. Sanki Shangpung MDC ka 29 Batau Lakadong pat u record parent MDC na ka 13 Saphai Sasnyang hakani ka jingji chairman baro ki MDC ka JHADC kile shimentalang haka jingatha vote secret ballot paper haka ba Dr. Sanki Shangpung ula job da arpo vote kadba u record parent ula yo real vote but lightly ki vote ki klem kershan yenu nuru na padeng kite ki arngun ki bayakun baro ki para MDC ki bai jingkran hagani ka sngi hadin bla deputy yo chairman but CEM ka JHADC ki lai ka jingkat bokkat wiang ya baro ar bakentre hok ya ka kam bala benchat haki nadu Dr. Sanki Shangpung kum chairman ba un penyat rinti ya ka dorbar klemdan kinu ki jingsha liang